Hiertma ki Houthi ya ki jahat jong ka US hakasin ka baar haki arpo saw kanta hadin ka jing hiertma jong ka US ha Yemen kabala penyap yasan polaingut ki leno Houthi jong ka Yemen ki bala kersan da ka Iran haka siningkong ka khat nyotrik kila sim ya ka jingkit kli halor ka jing hiertma ka ba arsin ya ka kenhun ki jahat kit lingsun jong ka Amerika haki arpo saw kenta kum ka jing pen sitombeng ya ki jing hiertma jong ka US haka bala keno bakila penyap ya san polaingut kentup sangut ki kenarit kum balai lum jingtip nakalat patai kubor ka weyon unong aiktin jong ketika kenhun ulaong haka sin ka baar haki arpo saw kenta ki erang Houthi kila siat yakin namding bat ki drone haka USS Harry S. Truman bat kato katni ki jahat thma jongka haka banta basyate jongka duriau basau khammen swa ki Houthi kila ong ba kila siat khat prateli ki namding bat kawe ka drone haka tika jahat kidling sun Henry tangkat to katni kenta hadin kila kam ba kila siat biang sasisin ka US kampat penmi kanu ke jingken tho halor ki kam thombor jong ki Houthi nong aiktin jong ka Houthi ula penmi ya ka jing penbena haka telegram menta ka siningkong ka khat nyotrik umat da ka baong baki jing hiertma ya ka kenhun kid marbam kilong kum ka jing pen sitombeng ya ka jing peteng jong ka rui Amerika Persia ya ka rijongi haka ju kapor kat kum ka jing tha jong presiden ka rui Amerika Donald Trump ka Washington kala berngem bakan yai peteng ban thombor ya ka Yemen tat hadu baki leno kin sange ban thombor ya ki jahat jong ka Red Sea Trump ulama ham ba un pendon kam dakabor Persia ya ki leno katenat jong ka koj ka khia jong ki leno Houthi bala kersian da ka Iran kalaong ba haka siuble ka jingyap na ki jing hiertma ka baningkong jong ka US ya ka Yemen kalakiu syakasan polaingut unong aiktin jong ka tenat Anis al-Asbahi ula bu kubor haka X baki don san polaingut ki balayap kentup ya sangut ki kena bat arngut ki kentei bat benrap baki don hadu kendai pok prangut ki bala mensau